Shukor nakaslem jong unongsan Hima. Katna tourism jong ka Sorkar jilla kalapha da ka official letter ya ka Green Tech Foundation ban pintip ya ka rai jong katnat ban khot Shah ka jingelang ban ya Kren ya ki Jingdawa jong ka foundation. Uba HB nonglang haba ai jing Kren hashwa bakit khot ka foundation kin let Shah ka ne ka jingelang bala khot da ka Sorkar ha ka por san baje janmit uloong baka Sorkar ha ka ne ka jingelang ka day ban Kren Bteng ha ka bayade bad ka mat lumpong deng bad ban pin sange no ya ka jing tumu bante ya ki hotel remdor nalor kata uloong balada ka Sorkar ka kloy ban pin sange no ya ka ne ka jing tumu ka jing ya kun kan kut no Henry Lada kamlong kumba ka foundation ka dawa ka jing ya ki Shah Thngan kandang yai Bteng. Atai pilih also ba nakaliang jong ka tourism department kilapha da ka official letter dan ka city ba ki khot ingi bagin ya kendu menta kecanbit mentahi te hagani ka puar i chairman ru idan ban ong ban Kren halor kani ka benta te kung kipat ba nadu ning kong pila nadu kasngi do ning kong pila don bangi kane kam dei shu tangka mat chung Green Tech kare jungi lang baro pat ba upakarsan badu boso tho ya kane ninumla ban shu le leng dat yano inoro takaraw ngi pantip shufi banakalang jong ka tourism department kila khat Syukamnya jong kajang yakran Henry tangkawi ni penting kena ya pi ba kajang yakran kandai bet tangkawi ke Jingdawa bakin scrap ya ke projek kau lumpung dang ngin sawan pentip hangni ngin salik no Shai lani Lada kemla ban scrap ya ke projek lumpung dang kajing thia Shah Thngan jonga hune kan ya Bteng bet dengan long ki bajai jai long ki bat tibru tublai ai ba kajing Kren kan long ka basai so ni kam sai so ro ya kata kam lilai andre nda kajing sida kajing phait mansem ini ki arngot kinong yalam kan lai ban mi khmat ya phi Wajba na bantau lumpung dang. Boleh syukur.